Haba nga pyrkhat ïa ka phang lane ka topic ïa kaba ngin ïa puson ha kane ka taïew, naduh ka 31 tarik u August haduh ka 6 tarik u September 2020, hadien ba ngi la dep ban ïa peit ïa ka jingpyndap ka jong U Blei lane God's provision, ka wan ha ka jingpyrkhat ka jong nga shaphang ka jingsumar ka jong U Blei. Bad kumta ka phang ïa kaba ngin ïa puson ha kane ka taïew ka long shaphang ka jingsumar ka jong U Blei lane God's care. Bad ka jingpuson ha kane ka 31 tarik u August 2020, halor jong kata ka phang lane ka topic, ka jingsumar ka jong U Blei lane God's care, ka long ïa kaba ngi lah ban shem na ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 49, ka dkhot kaba 15, ki kyntien kiba ong kumne: Hato ka briew ka lah ban klet ïa la i khun ba dang pun, ba kan ym isynei ïa i khun ha kpoh jong ka? Shisha kine ki lah ban klet, pynban nga ngan ym klet ïa pha. Ki don ki sngi ha ka jingim ka jong ngi ba ngi don hapdeng ka jingbankhia jong ki kam kiba ngi ngi trei, haduh ba ngim ïoh por ban pyrkhat ba kata ka kam kaba ngi ngi leh, la ngi la leh bha ne em ïa ka. Kum ha kata ka por kaba ngi bun kam, ka don ka khyllipmat kaba ngi klet ban pyrkhat ïa U Blei. Namar ba ngi la ïa bun kam ha ki kam ki jong ngi. Ha kaba kum kata ka por kawei kaba pyntngen ïa ngi ka long ba ngi tip ba U Blei jong ngi um ju bun kam kat haduh ba un klet ban pyrkhat shaphang jong ngi. La ïathuh shaphang u Sir Jacob Astley, hashwa jong ka thma Edgehill, ha ka 23 tarik u bnai Risaw jong u snem 1642, u la duwai sha U Blei ïa kane ka jingduwai bad u ong: O Lord, thou knowest how busy I must be this day. If I forget thee, do not thou forget me. U ong, A Trai, me tip haduh katno nga lah ban bun kam ha kane ka sngi. Lada nga klet ïa me, wat nym klet ïa nga. Ngi sngewthuh na kane ka jingduwai ka jong Astley ba ha ka por ba la bankhia da ki kam kiba bun, ka don ka por ba ngi klet ne ngim pyrkhat shaphang U Blei. Hynrei U Blei te um klet ïa ngi. Lada ngim da kren eh ha kaba ïadei bad ka jingshem mynsiem ka jong u briew, hynrei kine ki kyntien ki jong Astley ki long kiba jia bun sien bad man ki khep ha ka jingim ka jong u briew. Dei na kane ka daw ba u Isaïah u pynkynmaw ïa ngi ïa ki kyntien ki jong U Blei, kiba U Blei u ong, hato ka kmie kan klet ïa la i khun ha ka kpoh jong ka? Bad ong shuh shuh U Blei, kine ki lah ban klet, pynban nga te ngan ym klet. Bad namar ba U Blei jong ngi um ju klet ïa ngi, kumta u ri u sumar ïa ngi. Kum ki khun ki jong U Blei, ngi dei ban ainguh ïa U Blei man ka sngi man ka por jong ka jingim ka jong ngi, ba ngi don ïa U Blei uba sumar ïa ngi bad u bym ju klet ïa ngi. Ka jingduwai ha kane ka step ka long: A U Blei, nga ainguh ïa me ba me long U Blei u bym ju klet ïa ngi, wat haba ki don ki por ba ngi klet ïa me. Ïarap ïa nga, A Trai, ba ngan ainguh ïa me man ka sngi namar ka jingsumar sukher ka jong me ïa ngi. Sngew ïa ka jingduwai, ha ka kyrteng ka jong me U Jisu nga pan. Amen. U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka sngi.